Kaseng FKGGP Central Body ka penpau ka jing persya ka bajore ka sorkar ka blarai ban pelong school no. U Education Secretary ki FKGGP ba kraw ka parnong si uloong bahaki yeng mani ki khenna ki bahapo khat prasnam omsha barsha school pat lasha uloong ru bagi ki school ki bahadu menta ki dang pelong kum ki quarantine center bat yaki pat onle kumno. Nakaliang ke jong ni keseng hi isolingo ba kumno ye ki khenna ki ba hapo khat prasnam syaki yeng mani kimsha banlek banshim benta ta ji syakri uble nrei pat kila syuarai ke ban pelong ke ni ke school klem de ter ya tai klem de ter ya tai bah ban pelong pa school ngi tip ru ba ki khna ki a kini kelas 12 syapo ki dang dei ki khna ki baha apo khat prasnam syapo tenga so ban bu ke jingkli sarkar ke wei balai utau kubet udon tang ha po ke yeng mani ha ki school hatu undan kani kalong yu kadon ke jingma ka bakrau habang ye kran halor kani ya khamtam mi khna school ki khna hi ki bakhat prasnam syapo khampat pendap ban ai vaksin nomor 4 don gi dawai na benta ka jongki te kalong ke jingma ka bakrau ni tip ba ka management jo school lingba ki SOP protokol ba penmi na kaliang ka notification na kaliang ka sarkar le si ka management kala bande kata bakan don kata social distancing mani bandeng yaki mas khana andre ke bakham kong san pat bang ide ban phai ide ban pek kadai halor ka let ka wan jo khana pi haskul to kila le si kila bandon kata social distancing nani bandeng ki mas ka ba ma ka jingma ka bakhrawi khana kalong ba kani ka let ka wan nomor ki don ki long yeng ki ba pendiang kali na yeng haskul na school hayeng to yaki kanum don jo andre ka ba don ka jingma pat kadi yaki khana ka ki long yeng ki bam don ya kali la de ki habban song da kali kamai pi sin bangi song na kali kamai te kin ya tingkhu ba no ki breu ki ba ya song lang kata kali kala long do direct contact ba kita dese ka yo de breu bolong asymptomatic bam peni kita symptoms ma ting ni khna pat jawla song lang kani ura ai kani jingpang pat school mono ban sim ke jiket khli hatu kan sim ka school lani kan sim ka sarkar kani jiket khli munu ban sim ke jingkit klik sarkar ka pha ban rai pan ha ki kimi pa la kin pha ne pha ya ki khun ki jongki ban le school to ki don ki school ki bala yo ban long ki don ki school bam yo ban long habangi i hang ni hapo molai ke jongi ki school ki bun na ki school ki la pelong e quarantine center te ni kanum long fair pat kan ye ki bei ki school ki la panlong ye ki bei pat kanum panlong nomor ni ba mantar ki dang don ki kies ki tu ki quarantine center ki beri ki dang let biang bansa anrei kolong ye ki bei ki school pat kin yo ke jing puli ka bei ki school pat kam yo jing puli ki khna long kan ni so kya na kaliang ka seng ke jongi